Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na ka bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, pynïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit ruh ban pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shu call ha u number 9774456680 lane 9863526198. Hato phi kwah ba ki jaiñ jong phi kin khuid bha? Pyndonkam da ka Oswell Soap. Phi lah ban ïoh na baroh ki dukan. Ka office jong Superintendent of Police West Jaintia Hills District ka la bteng ïa ka jingpynsngewthuh paidbah ban ïakhun pyrshah ïa u drok bad ka jingkhaïi be-aiñ ïa u. Ïa kane ka jingpynsngewthuh paidbah la pynlong ha ka 19 tarik u Jylliew 2023 ha Khimusniang ha ka jingïalam u Officer in Charge Jowai Police Station u S Manar, ha ka jingdon lang u General Secretary ka Dorbar Shnong Khimusniang u W Bamon, u Traffic in Charge Jowai u D Lamare bad kiwei kiwei. U S Manar u la ong ka jingthmu ka long ban pynsngewthuh ïa ki paidbah nongshong shnong ba kim dei ban ailad ba u drok un kharoi ne un jyllei, hynrei ki dei ban ïeng tylli ban pyrshah ïa ka jingpyndonkam ne jingkhaïi u drugs. U H Syngkon uba dei u dkhot jong ka MCSWA u la kren halor ka jingshem jong u bad kumno u lait na ka jingkyrni ïa u drok. Lada sngewsih leh ham dih, lada sngewbha leh ham dih. Neibhah em ki por ki por ki wa mane ïoh result phi. Khamtam ha kine ki 12, ki matric shajrong, ki 12, ki BA, ki waroh. Mane pass, em ba por enjoy ki da ki kiad, da ki beer. Neitu wat u ïa luti ki phi sha kita ki hard drink. Na kitu wat ki soft drink ong ki ïa luti ki phi sha kita ki hard drink. Na kitu wat ki kiad ki beer ki wa phi enjoy phi teng teng. Te daw poi ka phi sha ka man ka sngi. Kamjooh ong ki wa heh, na ka chipek daw poi sha ka chiteng, na ka chiteng daw poi ka chiklong, na ka chiklong daw poi sha ka chisong. Mut ite mut dukut. Te kawei da ni ka message ko wa swaw u dam u klam heini wa e ka jingïakren wa ki police department heini por. Dei wa ïa u rat nyngkong ngi. Mynta u rat nyngkong ngi dei wa u leh i dei ki kam ki wa ka mong dei bom dei chok dei dat. U rat nyngkong ngi mut dei wa u lai ha kata ka luti wa ka mon u tip u sneng u kyntu u mia ïa kine ki paralok ki wa ngop kam nga. Kam ïa u ïa ki skhiat neini skhamat u ïa leh pyrshah ha kata ka jingim yong ki, ïa te i jingdih yong ki. Kam ma man nga ïa ni heini nin ka sngi yong man ki kita ki wa ïa skhiat u man kita ki drugs free. Neibhah ka HIV kam tip i phi wa toh haduh kani leh ym pu em u ïa u pynbha ïa ka. Te em bha skhiat o, i nguh ïa U Blai wa mem ïoh ka kata ka kjut HIV. Te da ka jingïaleh ka yong nga samen, wei wa ïoh leh ïa ka support ka wa ki wa na yung na sem, khamtam ïa ka kurim ka yong nga ka wa ïakren lang i ha ka jong ka office katni. Ha kitu ki por ba mi kren lang i. Te katta leh mem u beh ka nga halor wa nga mano bru sih, mano bru dih, mano bru um ïoh wei tyngka leh mem u beh ka nga. Te i khublei wei i nguh i ka ha kani ka por. Te kamjooh leh ïa ka chnong ka thaw. Da em hi ki por ki por ki wa khot ki i cha ki chnong ki thaw ki wa summon ki i. Mynta wa summon ki i wa wanrah ki i ïa ka jingsih. Hynrei summon ki i heitu, e ki i ki karom, ki table tennis, ki indoor game heitu. Wow ïa chim, wow ïa chim mynta ïa pynwarngia ka jingthmu ka yong ki toh ïa wanrah i cha ka jingbha. Te da ïoh da leh ki ki kam ki bun jait ki bun rukom, hynrei kita leh mem kreh kam. Neibhah i leh wa toh wi i mynsiem i dang chur dang cho u drugs lane. Te hadien te da sympat da ïoh ki kreh kam dei mia da leh en ki dei jingchrai. Te da khur ki i sha dong, da khur ki i sha club, da sympat ki i ha itu i por. Te da ïa shrai, da mih ïa shrai ha pyrdi ba kiba ha ïung ha sem ïong nga, wa ki nongkreh shnong, nai ba i leh wa to ong ki, ka mon nud eh phi u khon i u tba kti khlem ïoh jingbit ni. Te da mih ka jingïapyrshah na ki ni ki project ki ïong ka doktor, doktor i ka ha katu ka por, ïa ba wa dat ki. Te i sñiaw kha ni te. Te man sñiaw kha ni te wanrah biang i sha ka jingsih. Te kam te ba i jingim up up down down, chibet da dih, chibet da dam, chibet da dih, chibet da dam. Te man poi ha u snem 2012. Man poi ha u snem 2012. Da pyrkhat u pynda nga ïa nga, wei ni ïung na sem leh da ïa nga ka last chance. Nai te ong han bia mut mem sat de mut lada kam ni be u im mut sa ki bru leh mem klam de. Da sdang ka pyrthai ïoh beiñ naduh khynnah khian haduh tymmen leh da sdang ka ïoh beiñ. U sñiawbha phi u kiar na ini jait ki wasih. U kyrpad ïa phi leh, u mho u sñiaw phi tang i pyrtuit, mho kwah phi tip tang i pyrtuit ïong uni u drugs. Neibhah lyngngat i ha uni u drugs. U eh, u leit i na ki jingeh ha ki jingim ki ïong i. Kamte nga shi kyntien eh u kyrpad ïa phi, u ïaid i, u kiar i na ki wan ki wan ki jingdih, naduh kita ki soft drink. Ïoh leit i na kini ki wan ki wan hadien habud. Kwah wan heini u pynche ïa phi ki bei ki pa, ki paralok parajor, ki rangbah, ki naduh ki shynrang, ki khynnah kynthai leh kamjooh, khynnah shynrang leh kamjooh. Wow sñiawbha phi u ap lane u thah skur phi ïa i jingpynbna lane i jingklam ïong i neini ha madan. Wow kamon u batai ïa phi, kamon wow ïa phi u lait na kini ki jingdih ïa uni u drugs. Ho da ïoh ha ka shnong ka thaw ïong i waroh kawi, khamtam ha ka sor Jowai. Wat ha kani ka dong ka ïong phi, ha ka dong ïong ki i shaitai sha waroh ki dong hapoh Jowai, hapoh West Jaintia leh kamjooh. Kawa da ngat, kawa da chem ïa kani ka jingdih ïa uni u drugs man kawa pynsih ïa ka society lane ïa ka imlang sahlang ka ïong i. Te heini wow wan i wow pynche ïa phi lyngba ka jingklam ïong uni u rangbah wa emlang wa i, u Ma Syngkon, u wa da ju lai kani ka luti, ka luti kawa bakla, ka luti kawa shisien ka sngi o da man u bru u wa ym em jingmyntoi de kam ong shi kyntien mo. Da hynrei ha kani ka kynti da wan u heini u man ïa u pynsñiaw ïa phi wa kani ka jingdih drugs. Ho ka toh ka jingdih kawa da shah pyngop mo lyngba ki bun ki daw. Neibhah ka daw ka jingdih drugs ym ong wa toh wa sñiawbang u dih toh u dih o. Hynrei kani ka jingdih drugs man ka pressure na ki paralok parajor lane ka jingïakwah bud lok eh. Te heini mynta ngat ïa uni u drugs ïoh i wa chem chitom bha wa u lait na u. Hynrei heini wan heini wa pynche ïa phi wa toh wa ym toh kamte. Ym toh wa ong wa ym ïa de u lait na uni u drugs. Ho, heini wan ïa u pynche ïa phi, u pynsñiawthooh ïa phi lyngba ïa uni u paralok ïong i u Ma Syngkon, u wa da ju lai kani luti, hynrei heini wa kwah u pynsñiaw ïa phi wa toh ka jinglait na uni drugs toh chong ha i samen. Chong ha ka ïung ka sem, chong ha ki bei ki pa, chong ha ka chnong ka thaw waroh kawi. Kam wa ïoh ha ka social media mo kawa da pynphriang lyngba u Ma Salat ha kini ka sngi wa da dep, wa da em ka jingkynthoh haitu lane ka comments haitu wa ong ki pulit wa kem ki drugs, u drugs hewan buh ki. Te kwah u pynche heini lyngba kani ka social media, wa toh u drugs wa kem i la kem karwan karwan kilo lane da ki gram. Kan skhet da ki kilo ym ju ïoh kem, hynrei tang da ki grams. Te utu drugs ham mut wa toh wa ka police department lane kawan kawan ka agency kawa kem ïa uni u drugs wa u ïa ki u tai biang lane wa u dih ïa u. Ïa utu drugs i neibhah ka police department ha wa kem ïa utu drugs i toh kem i on behalf of the court. Te i wan i wan wa u leh ïa utu drugs leh toh lyngba ka jingtip ïong ka court. Te ïa kini ki drugs kiwa da dep kem leh ïa utu drugs dep destroy, da ka order yong ka court. Te ham sngewthuh bakla ïa utu u paralok uwa kylli hapoh social media leh, mem da kwah u comment ha itu i por, hynrei shim ïa kane ka lad kawa pynsngew phi lyngba kane ka stage, kawa toh utu drugs uwa da ïoh kem ki police toh da u destroy katkam ka order yong ka court. Ym em kawon kawon ka agency kawa ïoh pynemkam bakla ïa une u drugs. Te kynmaw paralok parajor, ham sngewthuh bakla, wa toh lada kem ïa u drugs u ïoh pynemkam ha iwon iwon bynta.